Kynthei em ki active sngi ha la ïa la jong Karat, Karat, Karat state, Karat Bangalore. Ïa la jong la state balei phim sngew ïoh khun shuh ne la shai la ïa sngi ka khun jong phi la shai la sngi peit kai kan long kumno state. Ak pat tip sngi ak kum kata ka briew bym ïoh khun shuh. Karat Bangalore, Karat state, Karat Shillong, Karat. Oh, ka sexy, oh, ka. Ïa la jong lei pyrkhat ban ïoh khun shuh, ïa kham palat ka khun jong phi la shai la shi sngi ïoh shu die beit, ïoh shu bam tang ka pisa ba shu die men. Ak te leh, ki comment te leh, ak kumta ki briew bym ïoh khun shuh leh, bym don bahaïing hasem shuh leh. Phi sia nei phi tip ngi te ngi da kali samla phi la jot phi la ïoh la bakla ngi ïathuh beit da ngi la jot ngi la bakla. Kynthei leh hapoh Meghalaya state. Dep. Em dep nga dang don samla dang tang uwei state nga tip ïa samla. Em dep nga dang don samla nang ak hok ak sa pop. Em dep ngi dang ngi te sukuma ngi em ngi da kai ngi da kai beit ha social media ngi pynpaw beit ïa ka jingrakal jong ban shu da kai tang khmat ki kmie ki kpa long. Leit leit ïa thiah shynrang da ki phew ki phew leh leit ïa thiah shynrang da ki phew ki phew ki kmie ki kpa kim tip ei ei leit shang leit dih da dih kia da dih ban da so da buaid ei ei ruh ak sngi ha khmat ki kmie te bym ju dih ba mut shu leit ïa kynduh paralok. Ba shu mut ba kumta ba kumta. Sukuma ngi leh ngi te ka pyrthei ruh ka ïohi hi jingdakat jong nga. Ka pyrthei ruh ka ïohi hi nga ngam nga te ngam dei ka briew kum kito ki khynnah. And then nga dang don samla tang uwei. La ïa bakla. Eh ngam pat ïa bakla ne. Nga dang don samla tang uwei te ngi shu ïa kiss ngi shu ïa ïa kumta. Oh so ynda la ïoh pynshong shynrang la long kumto ka krem. Ba that ba ki ir da long lut hi ba ngam lut hi. Sukuma ngi leh ak da kai beit. Ha khmat ka pyrthei ruh ak da kai, ha khmat ki kmie ki kpa ak da kai. Nga lei hi par i tip ïa nga ba nga dih nga bam. Nga ong haduh katno ïa i. Nga ong lada nga active sngi tang ha khmat jong phi mynta de pa lada nga phi phim tip re ka khun jong phi ka sah shabar. Phi phim tip re ka khun jong phi ka sah shabar. Te da phim tip re te nga ong ïa i. Lada nga dih nga bam ruh phim tip re ïa nga. Nga oh nga lah ban ong ha khmat jong phi pa ngan kylla noh ka bam mut. Ngan ong dih shuh tang ba nga dih tuh pat. Nga dih tuh pat mo nga dih ri nga dih ri i ei. I pa im tip re ïa nga. Ngam kwah ba ngam long kumta nga ong beit i pa nga dih pa nga dih nga sah pa Bangalore nga dih. Nga ngam dei re ta ka briew ban ong. Lada nga da kai to ki hynmen jong nga ki bahaïing jong nga ki ïohi ïa nga ka social media jong nga. Ki lah ban ïohi ïa nga ba nga dih nga bam. Nga dei ka briew kaba da kai. Ym dei kum kito khynnah Khasi shapoh Bangalore, shapoh ka Meghalaya. Ani ak angel ha khmat ki kmie ki kpa. Shynrang pat da ki phew. Ka dih ka bam da ka phew. Leit dih leit bam wan. Em phin dei em phin dei. Ngi te pyni bad ha ïing ruh ngi pyni ïa ka jinglakai lade. Ngim ju lah hi ban buhrieh ïa ka jinglakai lade. Ha ka pyrthei ruh ngi pyni. Ba ngi balei ngi shu buhrieh, balei ba ngan shu active sngi ha khmat jong ki kmie ki kpa. Nga te ban da tan ki kmie ki kpa ngam ju lah re. Ngan da kai beit, ngan pyni beit ïa ka jinglong ïa ngi ngam ju kwah re ban leh. Sap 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 sap. Can you just dive in all around? Ma balei nga ong kumta nga i tang ki paralok ba jong ruh, oh my God, so what? Ka jingak hok te leh la gai leh stet. Em pha eh nga ti nga dih ha leh pham tip re. I mei i pa pat im tip re stet. Leh re ko ma ngi ngi te leh i pa ruh nga ïathuh pa i nga dih pa nga sah hapoh Bangalore stet. I pa jong nga i ko nga ïathuh ba ïa i nga ong nga dih nga. Ngam dei ba nga buhrieh, nga ong ba ïa i ba nga dih kiad nga dih aïu. Te i ong ïa nga. Ho, ïa tip ba pha dih pha bam. Te kham pynduna noh, te nga ong nga da dang ala te namar ba don bad ki pok i te. Nga dang ala i te pa ngan pynduna ba ïa kata nga dih i nga pynduna ba i tang ba wat mut ba ngan ong. Oh, khmat jong phi pa ngan ong. I pa i tip nga ong, oh, khmat jong phi ngan ong, em ngam dih shuh tang ba. Nga leit pyrshah Bangalore, nga leit enjoy bad ki shynrang, nga leit dih ki shynrang. Te balei ïa kata la long kumba nga thok i pa em. Te nga te my personal life te ngan show free beit. Ha khmat ka pyrthei ruh ngan show, ha ïing ruh ngan show, kiba ha ïing ruh ngan show, tip ngam ju kwah ban ak kum kito ki angel khlem sner. Namar balei, hapoh Meghalaya lei te ki bun hi ki angel khlem sner kumtu nga ïohi. Kim lah pat kein ban her, kim don sner te. Lada i ba i i sep ïa phi.